Exodus arpolonong kadukot kaba katsau. Shpautli ki hukum ni lala ban yeslok hado ka hukum ka bahan rio ka sermon ka baladep ban matang singi pe ka sermon ka bahan nyo na ka shipo hukum ka bahan nyo ka bang men klim men klim đây cái gì cây ka bae cái đây cái gì cây ka ba mo ka ba lesi bun na pedeng jogi ngila ban feel hakane ko banta don di bla feel bagi bla pas no apa banta te hanga jublai on ai bo re ban pun sotho ke ei ka ba tin jublai ka keren bat ka yai keren bat kalong ka badan kamru ban pun ngau hado kani ka por ka ba banta men klim ar polonong ka khot ba khat sao jong ka kitab Exodus Bat bala keren ru kitab Deuteronomy nong kebesan sepang kani ke sepo hukum bat ban pen mau biang sautli hukum ke besikmat keren sepang ka jingi dei blai baru brio baru blai ka brio teli ki hukum ke besedien ka keren sepang ka jingi dei brio baru brio men klim ka dei ka jingi dei ka keren jaga jingi dei bring brio baru para brio te bat mdei badan tang sepo hukum ka Bible kini kini tang ka summary jong ka hukum ke jong blai baro na banong ka Bible hi baro ka ke hukum ke jong blai ka ai ka blai kwa ai ban le ka ai ka man ke jong blai ka badan ka dei ka Bible but ha ka dei ka por dengan syak skor ka ai ka waktin jong blai ka keren ha ka dei ka por ta ngin duai atrai ha ka jingalam ka jong men sim jome ngat duai ba ka ni ka kubor kan yalam mingi saka jing sotho bagi sampang kata ka jing it jome ka ba palat ka jing sampang ka jongi bar ka jing long ka jome ko try ka ba me kwa ing bangin long bar ka jing kwa ka jome nam ta ka jing bajongi ka ai bangi de ban long ko try na marangi khot ela de inong bot ki jome ngi pen itu ela de saka pertai bangi de ki kristan ni de ki nong bot ki jome bat ngi pentep ru saka pertai ba ka tien jame ka de ka tien ka bane bom jukut ka tien jame ka mamla ban ya penjem ksai bat no banoru namar ka de ka bame keren ko trai bat ka de ru ka tien jo ka jingim trai ni ka pon ngat wai nam ta ka jing pendap jo men sim jame di mun di perkat jonga bat ka jing pensyai jo men sim jame haki para men sim ka ba koror ke badan ha ka ni ka kamra ha ka ni ka jaka ha ka ni ka yeng jo ka jing duai kurkulang ingi baro ha ni ka por ngi IT shame teng jong jisu ngi duai Amen. Pila juya sengau ki kentien ke bagi beriu ki ong. Bang iso kolong badai ba ma teng teng namar bangi sengau scam ba kata jigen jongi. Ani ke jing syania ke jongi ha nei kata ke jigen ke jongi ka ong ban ya ka ba klim ya beriu. Ban ya ka ba klim ya kan yam la ba klim ya beriu. Dai ban ya ka baklim ya kan yam la baklim ya brio hana te kiong kan mau kata ka dei ka khot jong brio kam dei ka khot na ka tien jong blai kata kam dei ka Bible ndan na Bible kata ande ki brio pelong Bible pat ya kata ana bha baklim ya brio na ban baklim ya kan yam rengan ong epi bha baklim ya kan yam ban baklim ya brio Aduh kata ka jong serius jong ni ko sipo kani ko kum ko boleh wong yang Moses. Ba baklim ya kaniam ban baklim ya ubrio. Kamud ayu klim niam. Dai klim niam ha ki jisha kamud ba phi na ka jingai kristan phi mani blai thau no. Phi mani no ki pat ki blai ki bam dei blai go shisha. Nama ka tin jublai ha kan ispo hu ko mi ong men am yo ki we ki blai na lor jonga mo da pilet no ban mani ki we pa ki jai blai pla klim no ka yu blai ublai jonga Bible pla klim no
Ada dia pilih nak ke balang Ukris, saya ke balang Ublay, saya ke balang Presbyterian, saya ke balang Katolik, saya ke balang Katolik ke somehow malah anu nurukam habis keren nak gue pergurukam. Dia pilih PQI bikin hun balang Kristen, kamu dia ke klaim niam. Kamu dia ke klaim niam. Namar hangtai tu gimana yang Jisu hi. Ki pulih ke Bible hi. Ki tu khana ya ke Bible hi. Đây, ada ke super no hai ke cikai basong ternai nak ke tiang ke jong Blay, namar hak ke kenhun ke jongi. Warang iong bangi lahikai, warang iong bangi lahikai ke badai bet ke bahikai, ada kampat day lut berokot. Kampat day ke bajanai. Dan balang balak bani i do brio ke bajanai hakan ke percay. Ma? Dan balang balak bani i do brio ke bajanai hakan ke percay. Balang ke bajanai ke di ke bamla bani i tang boleh yo i. Hang no pidon. Kum no ke jin day jong pi wat boleh. Tak adau kabalang ka pangidon kadi kabalang ka papersyang banjan sa kaktiang jonglay kat bala banjan sa kaktiang jonglay mni banjengai tapi lahi kai bakala ko mapila jengai no naktiang jonglay persyang kat bala banjan sa kaktiang jonglay takadaw wat ya kabalang ka bajan ya kaktiang jonglay mde kabalang ka badan hajan yeng jongpi mo nai wat ya kabalang ka badan hajan yeng jongpi tama ka bajengai naktiang jonglay wat ka balang wala ka jengai ru de 10 kilometer kali rum lelai tama ka jan ya ka tiang jong blai ka hikai ka tiang jong blai ai ngoi ublai bahang ne ru ma dan ki para bangai jongi ki basa keleng ka sor ki wan jeseng namar bagi sutu ba ka ni ka balang ka jan ya ka tiang jong blai bat ka rap yang aru ban penjan show blai jinga dei baru blai dei takadau wat penirengkat ya ka jingkem breu bat ka jingklem niam tamdai ka juo Hari ke balong serius ni kadai ke jingklim waktu ni jumlah ke khang gong men klim. Hari kubur kamang keren mata. Kadai ke kubur mdai ban penduk jingkermen, mdai ban penrem, mdai ruban peniksan. Hari kadai ke kubur kaban ai jingkermen pada pi. Kumnu pensedang ya ke jingim kubat mai hau Jesus Christ. Kadai ke kubur kaban ai pi ke jingkermen. Kumnu pun sedang biang lara pila bakla haglen dia ke jong pi. Pila bakla haglen dia ke jong pi, kaba pila sotu pila pun susi yo blai sedang nak kaba sedang dak kaba bet badiat bet dak kaba pen le syo pen repeat syo ya ke jo kaba pila le. Namar dathau dagane dai baro ki balang ki pelot. Ma ki balang hari Amerika le long ba kadon kowe ka balang ka ba hikai ketien jumlai ka bajan ba siketien jumlai tama nda keli nda lawat jing tip ba ka serbe begila le yang ko ban riu persen ne ki bri ban jeseng ki de ki bala ya khlat lok na khlat tengah ba ki bala song kurim biang ne ki bala ya song kha arjilesien wa PE karukom ki brio kini ki si pemeta seri sabngi ki jakau buon ru ki ka ne ka song kha song man kalau casual deh, berkoi orang casual, orang casual deh, kemudian bias hensu, mia lele show, ya le amnum noro mia lele show, wah, sangka sangman kalau kombang, wah, long kombang ni suka abam show, mata le abam show, deh suka abam na dua alumuri, lima alumuri, deh, badan kiat beta kaji sengau sudah ada berkoi, deh, tak tahu, tinju beli kong men kelim. Dia sengap ya ke kubur, sengap ya ke jipenkut dengan kubur. Dari syua ke jipenkut, dan keren sepang ke jilong serius jong ke hukum bau belai keren yang Moses wang men kelim. Ong ya ke jat beri Israel ba kim day ban kelim. Ka jing kelim, ka day ka jingedon, jingedai temptation rang, si tengah. Wat haba kelai syong kurim ni don lau jong utengah, ni ke tengah. Bagi ong ka jingyat palat na lau jong utengah na la ka jong ke tengah la ni ka jing lech ta ka weipat na lol pa don tengah la don ke tengah kata ka di ka jing klim hani ka kren ki bala syong kurem hare kala ban long ru ka jing aurea pat ka jing aurea pa kalong wat pat syong kurem ru la don ka jing kedai contation rang klem da syong kurem la don ka jing dai contation rang dai kani kalong bat ka ja hagini ki sngi bat kum ki kristan mi haban long ki ba husiar ba yo ngi syabe ada gal er kabuan na sini bercetai banong bakam lelei kat bat pat song kurem
Pat ya tho kam le. Đây, mau kata di kasur kawan. Kam le ke pat ya tho ten le yu. Saya tho kan saya sertifikat na le tho. Salong ain na le tho. Kata di jing auria. Te kani ka di kapop. Đây, kapop. Ka dei ka balawan ra ke jing ka balapan kelem ki hima. Sengap ka pen kelem ki hima ro. Ka jing kelem ka pen kelem ki hima ki bakrau. Ka hima Israel ka kelem na kai. Ka kelem na ka jing kelem. Yang jumpai berkat bagi hima Israel ka kelem na ka jing kelem. Ka hima Israel ka kiu ha kata ka jing long krau jong ka ha ka por jong sim David. Ka her arsut laisut ha ka por jong sim Solomon. Na ka dawu sim Solomon umuhun bandan tang ka wei ke tengah. Udan hado sihajar ke tengah. Laispa ke tengah terai. News pa ke tengah clear. Ado kata ka jing beman jong ni ka jing kelem. Bat kadai ka balawara ya ka jing kata ka bakrau ha ya ki beriau ha ka gopor ha ka ketin ka jong blai bat klempep hadu kini kisi bom taru ka jingklem ka dai ka bonra ka jing kata ha ka emlang salang ha ka emlang salang ka jongi ka bangidon ni ni syong ni sa bunsin ngim poi perkat bagan long hadu kata dari piyet benia ma balai ki jing ka ni ki badan ka emlang salang dai ka dai na ka dau jong ka jing pra ha ka syong kha ka syong man bagi yang kejing pra ke syong kha syong man kon rai kejing ke bakrau ha balai ka poi kejing syong kha khna nang khna dai dang kini kisi laja arngut ki khna si samla ke baman phai si yang shu ki men ki para ke la syam man pha on phai noi ki dai tapi wat jumut ba ka dai na ka dau kala jot ki yang ki sem nadu nanong kendong hadu hasar ka dai na kejing bakala ha ka syong kha ka syong man Kawai kalong iyang kadan riungot kikon. Baro kita hapo shosnem. Hukpam dan syo ula pet. Dong syano ula let da kawai kabriong. Ya kemi haban no. Ya kikon na synang manwan tray belano hasar bom dan syo pa. Da jar belum no bakata kemi ka jitulot jongka kayo adu briong syano kikon kin len. Abli syong syakri. Do mentak ki mong syong syakri lang le syong yang briong le arab yang kita. Hari mana balik? Kadai nak kadau jong syokha syong man pedeng jong ki arngut. Syanu ka jiki kli ka don. Ka jingklem kadai besar kai ma. But ka jingklem kadai ka kata ka jing bom yai ne. Ha ka bai dai si tengah. Ulane ka ne kem yai ne. Te ka Bible ka peran ye ka jingle amtang ha ka ne ka hukum bala keren. Hari hai gue pat ke benta jong kak tiga jong belai layai keren balai keren na kapor sepangga jingma na kani ka jingklem na kani ka syongkha ka bam syong an ka ba le kat bamon ha ka jing ibat kani la keren kitab Deuteronomy la pule kitab Leviticus ha ka testament ka betemai ha kitab proverb ka nomor riu ka khop lai puarong uta uba klem bat ka kentai ulong ubas dang ulong ubas suda ka jing syempang Ule ya kata ya kaban penjot ya lah ka jong kaban siam. Ubah klim uri bos sudah ka jing sempang. Bat ule ya kata ya kaban penjot ya lah kaban siam. Watong bapen ba. Nama kata ka jing maham nak tin jong blai ka don. Wat ya kubur, wat ya menjur, wat ya ong ba. Dai nama ka tin jongi kasih ong ba oh mapa lai padang kena. Let the way rulang. Mere bilang kumne kerta oh dan tang kata mau kedai dan tang uta mau serang kakak ni pedai jembuan kedai jembuan serang. Dai susuk ba. Manu pensilur ken mau ningkong kadi arngut ka baar deng bro arliang mamla kedai serang ya rap keliang kani kana pensilur su bene kum kita kikam. Wat ya don kti wat ya don benta ha ka bapen ya klat. Maktin jo boleh ong ha ka bau blai ula pen ya so wat ai bau brio on pen ya klat lanonoro pet me phi ki mi ki pa ki baladon lagi kon samla ke jong phi baladon lagi persa kurim ke jong phi ha bu siar bai ka ni ka benta yo phi long ki nong ye penjot yeng penjot sem pen pra yeng pen pra sem dai namar ka ni kam kata tang ya ki arngut kakta ya kikun kakta ya kibah yang sem kakak kikut kika kakta bar khoj ki paramajan kakta lot bar khoj bat kadi konra jaga jing kulmar ma kata
ni hab ban te lakam namar hak tien jo blai ya kani ke jaj pop dan pun jaj ki pop hari kani ke jaj pop jong ga jing kelem la pensitam da ka balalan thamau hado mandayap la da lalap bagi le ya kani ke kam jong ga jing kelem thei bat sen rang dei abdon kisaki ar laingut kisaki bat na la pensisya ya kata nan tem do mau hado mandayap kata ka dei ke jing pensitam da ka jing penyap dei namar hakatis membrim kolong pe ka khamat namar ka khamat ka beniat namar ka beniat tapi dung wat iki wei ya dia pensa dung ha ka wat mo ka serkai ma ka hukum kalong tik ko bolong ka anjong ki muslim ka hukum namar ko mo ka khamat namar ka khamat ka beniat namar ka beniat dei namar ublei ukwa ya kat ya ki brio bakin long ki bakhoj bakin long mo ki ban bat iko hukum ke jongu namar kata ka jing pistam ya ka bakum ka ni ka jaj pap ka dei da ka ba shilen thamau we mo da ka jing sya lan thamau pila ban syam kitab Leviticus nong ba arpau dekat ba sipau kitab Deuteronomy nong ba arwar nata ar Samuel nong ba khat ar khat ba ka ban kong ka khat ka ba khat sau dei kitab Proverb ru ka kren pangane nang ta ha ka por jong Jisu ru ngin sai pai ya ka ni ka bau Jisu kumno Jisu keren kumno Jisu nyau sepang kani kentai bala kem ha ka por bala klim ha ka gospel jong Yohanes nong ka ba pra nama kata ka jingklim ka dei ka pop ka ba khia ba kam dei ka ba sting ka ba bangin ken sting wa nong ba kam lei ma kam lei namar si mi ba kita kentien ba kam lei dei te namar bam ya dei sim krong ta lem no dei kan mau ka jing kenik tin sim krong ngiso ko ba ka dei ka ba dei ba bang bam ya dei sim krong ma dei kum nom ya dei sim krong kat badang yalang kat badang ya pa ka ya dei ka sim krong ma teng kisim ko nata war ki balong ki ngala ya so da ka tie na ya so war ki bam ngai ya ka bible udah ki yang bam ya dei sim krong ada kisah kurung lika keren naka Bible ji sya mo naka bau baya ka em nasim nak kurung jong Adam dai kadang naka Bible kad baki balong kasiru ke bam puli Bible ki ang kisah kurung te na bam yede sing kurung teng mo layo ada sangut apa yede sing kurung so pela dai sangut apa yede sing kurung lalu sing kurung jong Adam ro khoj ta kadau long kamdon nong rim kata kamdon nia kata banong bam yede sing kurung dai hap husiar ba namar kade ka pop ka bakhia ba bat ya kani ka jaj pop ro bau blai wang ki kon Israel dai ya ki kon Israel ki bala ya lait no blai dai ki kon Israel ki bala ya lait no blai la khot ki kom kita ki bala claim no blai mau ne dai claim niam kade kata ka jingban ni ka linging lait ban bani no ki wei pat ki jaj blai bam dai blai jong ka Bible ani ya ka tien ka jong blai ani blai jong ka Bible kan mau kan dia ta bai dai ba ka shong kha shong man ai ngồi ublay bagi samla kin sai shong kurem kin sai kin diu kurem hagini ki benai ke ban sawan dei kadi kadi ke kai nang pra jong phiru ki ba dei ki ba pen bat scam ba ka shong kha shong man ka dei ka ba lai te hapdeng jong phi arngut hak mat jong ublay hak mat jong ki ba yang asem hak mat jong em lang salang hak mat kita ki ba et ki ba thon ke jong phi ban pen khen ya ka dei ke jing te ke jing samai dei ka tin jublai ka ai ka jing maham ka ba serkai ka dan ka jipi stam halor jo kata namar baktin jublai ha ka stich ki bru no khalai ka khot ka basa wong to ka jing shong kurim ka long ka badon buram ha pedang baro dai ka badon buram ha pedang baro bat ka jing thia ka bom da bit tingit nabaya ki ba auria bat ki ba klim ublai un bishar baktin jublai ki ba auria ba ki ba klim ublai un bishar ke jinglong kentang jong ka shong kha shong man kalong hado kata bangim dei ban yele khiu jakai ko bong toy se ki pliang se ki pilai se ki siang yele khiu jakai ni siat du siap siat du mau dei am dei kata wat le khiu jakai makani kon ra ye ka jing e ka bobon hadin bon wai ba pile ka no ko pop dei ka dan bet ka ba pihaban mat hadin bot dei ka pihaban yu khet yu to so de gặp khe yêu đầu sọ bọt wat ba bia là phi khe yêu đầu sọ haba pila le pop
kamut pa boleh mi chui pi kamut pa boleh pediang chui pi boleh pediang ngam pilong boleh khot ya pi boleh ui je pi tang ba lada ka japat kum no ka ba namar ka jingle jong pi ka ja kan ni ka jinglong ya ban pediang ya kata dai boleh ulah pediang ya debet ka ba ulah klaim mer bat siba dai handai boleh pat uai ka jingmi na ka jingklaim jong debet đấy jingklaim jong debet baka hima Israel kan pat senon arliang nagadau jong u bat bau khun jong u Absalom wele persya ya lau jong upa bat uklim ro u Absalom kata kadai ke jingmi nagapop kadan be ke jingmi haba le pop kadan be ke jingmi bat haban bere kata haban sya ya kata bat bu baka ni ke jimut diperkat bat bau blai isi ya pi u e je pi đấy upen so tho ya pi upediang ya pi penyo he ka benang wat ju kuslai đấy penyo he ka benang wat ju kuslai tang ba pen hab ya kita ke jinge la raja ba kum nu ka mat jinge na ka dau jong jingle jong pi wat keno kita ki peteng jong pi wat keno ki kun ki siu jong pi keno ela de ba dei manga bala le ka ni ka kam đấy dei manga bala le ka ni ka kam ta ka dau đấy gospel jong Matius nong bakat kendai ka ba sao don riu ka kren spangga ni ka jing shong kurim bau jisu wang đấy đó cái pulia này por ban ya kan mau cái này gospel jong Matius nong bakat kendai ka dekot ka ba ka dekot ka ban kong ter nagar khot ka balai ter mau wang te ki parsi kelewan ha u ba ki dai tunjuk ya u kan mau ki parsi ki nong tho ki nong ikai ki tunjuk be jisu kita siu jisu đấy ki salak ba ki ni ki breu đấy ki tes siu jisu man ka por ki tunjuk bau jisu un jubab kum no ya ka bakum kini matang bakla jubab tang kata nei ken yo ka dau ka biang ban penrem ta ka dau ki tunjuk ban penrem te haba ki la tunjuk ya jisu yang berkila keli u kabet ne em yo brio ban pelak no ya ka tengah jongu na benta ka no ka dau baro u te ulai tho ba ula ong phem sem la pune ba uta ba la thau ki na do ko ba men kong ula thau senrang bat ken thai ki ntam na ta ma senrang bat ken thai ndon shu ki rang ken thai ni ki rang thai ni ki thai rang ndon shu ta ma tang senrang bat ken thai to nang ta bat ula ong na ka benta uti ulai thu ba long phem sim la pule yau bala utau bala thau ki na do ba men kong la thau sen rang bat kan thei ba long na ka menta kata ubriu ni no ela pa ba la ka keme ubriu ni no ela pa ba la ka keme dan we para bangai jungi yong ba ka kajingkai jong Bible kay ha ba namar ha ka dustur kasi namar ubriu ni no ela pa ba kemi ma senrang mi nagiyeng Malaysia jong kentai kita karpa ka kentai kami nagiyeng jong ka kemi pa Malaysia jong senrang te kami ha mi kasi namar ni ong bau senrang ha ban mi no nagiyeng ka kemi mo te handai kan mau hang de ka bot ru ka mo baro anut kini mi no anara jong kayeng ba kini long ka we ka do mo ba kini yai ne ba utanga jong ki jong te baro arngot kini long ka way ka do kumta kimi long arngot shu andrai ka way ka do nama kata ya ka ba ublay ula pinso lem do ubriu wat pen ya klat ya ka ba ublay ula pinso wat ya dan benta ban pen ya klat hoi kidan kidau ke ba ban se ma ketuk tin bang ka ban se ka thom ya ka sang dei ban se te ban se ra ban le kom ta sai keren kai kata ka ban se hadian mo te ker mau kum ta habadan ka jingklim jayu ka jingklim ka de ka pop ka ba persya ya ka hukum ka jong blai ka pop ka bele persya ya blai nama blai wang men om klim ka de ka pop ka ba persya ya ka tengah ani utengah para marjan ka de ka pop Beri ke tengah peramajan mengisim iki we ki tengah bomdai ki tengah jong laje ma kata kadai ka jiklim ni shong kurim shongkha shongman ye ki we pat ki badai bomdai ma ani gadan kata ka jing ma kata ka jing bom ye ne hala ka jong ke tengah rei pi yo ada ku we pat ka beriau ne ubriau dai kata kadai ka jiklim te kadai ka pop ko persya
ialah ke jong ke tengah, la ialah ujung ke tengah, dei kata kadika jingklim, kapop, dei ka jingklim kadika pop, wa persya ya ka yeng kasem, ya ki kime ki kpa, kaba persya ro ya ki khun, baladon ki khun, bat kabon ra ya ka jingpa ya para hagi yang kasem. Ken mau haba klim kadan ka jingta am dei tangela de dei ki khun ki bah yang kasem, ki kur ki kha, ki lok ki jor, dei ki penken ya ki wei ni ki mau bersiu jong ka jinget khasi, ka ken kur ken kha, kala flop no. Wat ong bang khun jonga it mi kha, ki mi kha ki khun hoi kadan kata ka ji dei dei kam biang syu ka ji dei kum ba dei man long. Ma benga la dak pesusi pi la dak bakata kata la si benong em pila syuong dei khamjan penban benta madu balai klat kini arngut. Ha? Nadu balai klat kini arngut nadu bang lapan ya klat khamjan penban ki khun mi kha. Parat kam dar ter nei em kadan pe ka jing deko hang nur ndo. Dei ben keno ki khun lor Jakarta jing keno ka dei la de kita ki balik ya kata ka kam nama ka dan baik ka jing kata ya ka yeng ka sem ki kmi ki kpa ki mei kha pa kha ki khon ki kti kata ka dei ka pop jong ka jing klem nama ka dei ka jing dei brio dei ka dei ka pop ka bai dei para brio ka dei ka jing pen khen hukum ka bai dei para brio te ka dei ka pop ru ka ba persya ya la ka jong kamet ma ka bai le persya ya la ka jong kamet Pila ban le pop da kanu kanu kurkom dei ka pop jong ka jingklim ka kta ya ka met ka jong pi. Dei hagni haka ningkong kurin kanong ban riu ka khot ka bakhat pra gong to pet yap no na ka jingle aurea. Ka pop baro ya ka ba ubriu udale kalong syabar. Ka pop baro ka ba ubriu udale kalong syabar. Syabar ka met. Hendai uta ubale aurea bat ubale aurea ule pop ya ka met ka jong uhi. Đấy, cái pop baro kalong syabar kamet, andai kata kabale aurea kalong upen jot yala ka jong kamet ke jong. Takadaw semi ki jat jingpang, nakadaw ka jing syong kurim aurea. Nakadaw ka syong kha syong man aurea. Kami ikawe ka jingpang ka basirkai ka bamla ban penkia da ka nugo ka dawai rumla. Đấy, ki bayo ay ka di ka jingpang da pidi dawai ka nugo kam penkia. Pinang pentelot ka bor yale hakamet jompi kam la syo. Kadai nak kadaw ka syong kha syong man ka belong aurea. Ketin juble mak kadaw kam keren kai kadan ke jing maham bar kadan kata ka jing seneng apa kita ki balik ya ku bakum kani. Kadai ka pop ka bala ban penjot ya ka jing dai sebagai jing slok wat ha ka balang ru. Kani ka belong ka badan kam. Ka kata wat ya ka jing slok ka bakan jam siem ha ka balang ka belong ka met ka jong kris. Dai ka kata ya ka jing slok takadaw ausur pola histi ki nong koren nong kabasan kuliah bara ka koy hoi uliat sibun bagi jaj pop tu ka pop jong ka jing buai ka pop jong ka hibun pa ki pop maka ka jing tu ma kum tar ter dei dei ka we ni ki pop ka dei ka jing klim wang ye kita ki baklim wat ye lok namar ha ka por jong ki apostol ha ka por ba ka balang ka sedang dan tang ka we ka balang ubale pop nang ni umla ban khatri ha ka we par ka balang banong ba hanim dan batip mangan le jesang no hatai mula balik kita, mentah suk balik kita, nama dagi hajar kita balang kidon. Pilih pop bang ni, setai pilih abang pelan abang lah kalau memut ni leh lama apa tu? Hani pat kita balak tak bebuan bah. Hei, hani pat kita balak sakta nak kata ujung ni pilih pun bah. Kakta kita pernah benget, kakta kita yang ngesem. Hei, hatai tu dah tip no kan ni dah sakoi ke balang nama hatai 4 tip. Hei, tak tahu apa pilih pop kalau memut no hang tu pelan no hang tu ngin ya mak bang ni. Mo, ngin ya mak bang ni. Mensyua pemut larawan ya slok wan jeseng kum kita pihak kalau buat syua nama kabalang akurin kadai kabalang kabawe ni kabalang kabai kle ke jaj benreu bar kum juru kadai kabaki kawe ni kijing mani beli thau ko badan kabalang kurin kadai dai mani ya ka beli thau da kabale kam aurea de ka prostitution kadai kijing mani beli thau bar kadan hadu kini kisi bom taru hakini mani ksoj ma hakini kijing mani kala ka pertai da ka bale prostitution da ka bale anuti ki mani ya belai jongki hadu kata ka jing moman jong ka pertai ka long bat ka don
Ti nama kadau pol hap ai ke jing mana ke bajur ma ya ki nong koren wang radawan ki bakum kita ke bapitip pelen bagi long ki baklem what ya lok hegi be no eki what is lock shuberki kanik tien bang excommunicate no weng no eki jis lok ka jitum dei ba isi re bakin so thu ba kidan kam yu blai kin kala ko mot bakin pai so blai nama la le hapai rum pediang ani kan poi ko por bo brio su tu peleng ka de jing le jonga ka ba pelong yang abangan long kumni ti ha kata semen ka berem nama kata ya ka jing long serious jong ka jing klaim ublai upen seriam ya ka kom kata baki kon Israel baka de kicaj beriu ka ba ublai ulai te ajutang bandon ka jing dai ka bom jukut dai balara ka de kicaj beriu Israel ka let ban mani no kiwe pa ki blai thau ne ka hap no ana kata ka jing shania ai ublai ka jing ai ne ba ublai la kwat ka kom ka jing klaim ta ka dau yu ha kitab jong Isia kitab jong Jeremiah hake kitab jong Hosea ublai ong Hosea khelet shong kurim ya ka nuti ublai ong ya ka Hosea dai nu thul pa jong let shong kurim ya ka nuti ka do ba Hosea ro ulai yo shok kumno ngani shong kurim ya ka nuti dai hari ka dur ka dar ba ko onra antu ka long ba ublai dai ya kata ka bam yai ne ublai kwa ba ka don phai biang bandan ke jing ne ba blai ka bakran spang ka jing iet ka jong blai dai a phi jingai ka no no blai ro philai le ba ka pertai philai ya klem ba ka pertai philai mani ko blai tha ro ne ka jing yai ne jong blai ka don bet ba blai hot ban phai ban kala ka mut nama kata ya ka jing dai ha pedang ublai bat ubrio ha kata semberem la persriam ya ka kom ka shong kha shong man bat ublai wang phila klem no ha ki wei pat ki blai phila let no bat ki wei pat ki blai nama Ramadan ka jinga dai ka ban khamjan na pedang usan rang ba ka kanthai like no na ka jinga dai silok sitengah da phijan ba ke perlok kadno kanu ru phenam la ban jan kumbe jan silok sitengah dai ka jinga dai ka bajan tam pedang ubrio ba ka brio dai ka dai ka jinga dai ka bajan tam bala ban ya dai ubrio kata ka dai nama kata daula pensriam ya kita jangan no blai kum ki balai klim bat ka pertai dai but ubleu khot bakin on phai biang shau ha ka ta sem thamai ujisu kham ngam jeliu shisu ka jing kai ka jongu na ujisu dai ujisu mbon nia mo dai wa dau yalap ha ka gospel jong Matius na ko nong basan na do ko nong ban yo sebagai jelap halor jong luom ru ujisu keren tang ya kamat ka badai ban keren mo umdan kapor mau ujisu ha pendep ya kamon jomblai pendep ya commission ka jomblai but ha ujisu keren tang si sentence kadai ketien kabane bom jukut baka bakhia thau hado rata takadau ya kispo hukum dai ani amnong ya kates memberim bara ko wei ai tangar li hukum it yala de bat it yala pramarjan tangan tala biang dai there have you it yala de bat it yala pramarjan la pendep hukum ko jong blai it yo ngono it yo blai bat it yala pramarjan ko ba it yala de dai piwan sejing sekri dai pi ju blai ba da pi mi na ne phiap ye gi para brio para muslim dai la dep pendep hukum kata la biang te la scam ko jupnem yo jupnem ba ka dau dai uji su hak be dai ka jing klem wang pi ong ka jing klem dai dai pi tang sipet ya ka brio da khmat ka ba ko abrai ru pela dep klem empat le ada ki kam tang da ki khmat ru la klem dai hadu kata ka jing kai jong jisu kolong ka ba khia thau ka bajeliu wang dai ara ubrio upet tang da ka khmat ru ta along hi kom ba klem dai de pipuli ha ka nong basan ha ka gospel jong Matius nong basan ka khot ka ba ar pho pra Henry nga ong api ba ununuru ubada khmi ya ka brio da ka bakwa ya ka jingkwa ka long kum ban syong kurim ya ka bulala klem lupa ya ka komta hala ka donut ke ai kai baro ka sedang naga donut ka sedang naga jimut ji berkat haki khmat haki jingle jisu ong baro kila long pop na do nangta dai kata ka dai jisu ong syapang ka jingklem te nama ka dau aktin jong blai ka kwa yang abade pi bangin ke jing kebenaran ke jing dai ka bakhuj kemenopat sepang ke jing ya klat tengah mo pipuli ha ka nengkong kuren nong banyo khot ba spo do khat wei dai
mau ka jing tumu na do menengkong kalong ba wei ubrio nam ta ka wei ka brio nam ta wei ubrio mdei sibun na kam ta wei ane sibun na kam ta ka wei tin le kum no pat dei la don ka jing ya klat mau ka bible ha kitab jong malaki kalnong ka baar ka khot ba kan riu blei wang isi ya ka jing e no ya isi ya ka jing e no tengah I hate divorce blei wang dei balai pat apa kini ki farsi ki nong tho ki noi kai ki liu jisu wang balai pat Moses ai ka kot e no jisu ju bab wang ba ka dei na ka dau jong ka jing pen e ka do nuot ka jong pi ka jing pen e jong ka do nuot ka jong pi ti don sipun ki ji kai halot jong ka ni ka banta nei bang kwa ban ong ni ka long ba don ki por bang ong mane dei don ki por kong bam ban se te mla sho dei long sho mo kinong ya slok kinong sharai men sim yang em to persang sa kabala ban ya wan biang ban ya suk biang nak nunu ban ya suk ban ya dai biang em la sho la persang bun sin ru la sho re mo wat kinong sharai men sim le gong tong i no ha ga jing start jong pi ne de tien jong blai ni tien jong blai ko ong kom ne dai ya kata ngem sementai ka ban ya rai lo de ta ka shong ha ga rai ke jong pi te la long ka bala mo banyak wan biang hajo nama tin di gong ada la shong kurim pila ya klat utau bosong kurim berklat lu klim bar utau bosong kurim kata kabala ya klat ka shong kurim du weru klim ti ku blai dei te kalong ka ba ba hatu ngin kut no tangkum ta semang ka jing kai ka jong jisu kan mau ka ni ka di kubur dei ka di ka kubur ka ban am penrem yano ru bat ban am kesan ru ya kita ke belale ya kani ka pop hadai ka deka kubor ka badan ka jingkermen nama uji suru u ai berbor ya ka jingkermen na kam jongi bat kata ka dei ka jinget ka bangidon au uji suru to nyepet na kani ka jingja ha ka gospel jong yones ka nang ka bopra gospel jong yones nang bopra ka khot ka ba ar ka khot ka ban kong teter to ngait pilai ju puli pi tip je kani ka jingja ka baja ha kani ka jaka henrei ha ujisu ula let no sa ulum ki olep te ladang step ulawan pat saka temple bat upat ba baro ulawan ha u bat haba ula shong ula hikai yaki kinong tho ba ki parsi ki lawalam ya u ha u ya ka brio ya ka bala kem ha ka ba klim bat haba ki labu ya ka hapdeng ki la ya ong ha u ko nang hikai lalap ya kani kabriu ha ka jingle hi ba kadang kelim Moses ulah hukum yangi ha ka hukum man len temau ya ki bakum kita me te me ong kumno kan mau kani de ka trap kani de ki tunjuk ke jong ki farsi ki nong tho kani kai sepang kani ke ji kai sepang ka kelim kan mau ki nong tho ki farsi ki nong hikai nai ki rabai ma bong ha ka ki jiu dei kide kibriu kiba la pitau da hukum dei perfect ma kila lut te kipas lut namar ba dei kilong perfect namar kita ka dei ga jingle ka ba shabar dei namar klem thoi ka donut juki par kalong ka ba kumno dei kan mau ha ka jingno ardam li ka kan thai ka ba ai da ardam li jisu ong ka ni ka ai khambon namar jisu i ka donut bisyara ka ba shabar dei te jayu hne na ka hukum kini kil abyang lut kismo wel jong pekide ki bahok te akmat jong blai ma andai kilap ke ni kentai par ka baklim kyong kani kadai kalale pop palat ini len semau no akmat jong jisu namar bau ada jisu de babot de hukum jong Moses wang ngalawan ya kaban pen scam hukum amban pendam kata kamut bakani kentai ka di banyap no hang ne ni dai jayu pe jisu pe ka respond jong jisu pe ka donot jong jisu pe ka jing yo i ka jong blai nang ta jongi iwi baro namar amla ban pengsan yo brio tang da hukum mla ban bishar yono ru tang da kajing sotho ne kajing kot ban bot ya kata hukum handai jisu wang ule akumno kila ong yo ya kani ban tenju yo bat ba kila mudo yo kila ban mudo yo handai jisu abaula dem matbian keren udem matbian ulat ho dala kisin reakti haga kendau jisu udem utho da kisin reakti haka kendau
Handai kat ba kala dem man peli ya haba ula penyang la de ula ong haki uta uba klempop hapedeng jong pi do un len them ningkong yau mau haka uta uba klempop hapedeng jong pi un len them mau ningkong đấy ba klempop un len them mau ningkong kapop ka de hi kapop đấy mdan pop barit mdan pop pedeng mdan pop bakhamret kasais keju pop kasais jong pop ka de keju đấy batang kawe ka pop ru kalabiang banbu yangi ha dujok ma tangkawe ta ka pop labiang bu jubab nan kam na at liru lale arli lightly lade batam susu ma ka pop ka de hi ka pop kini kiwan na kawe ka kiwan na kawe ka anggel ban kentho yo jesus pangkani kentai ki klet no mo yala ka jong ka pop bagi don ki klet no e ka bagi ru ki la ban long ki ba pop hakmat jong blai kata ka de jing bishar ka jong blai syapang jong ka pop baro ka pop ka de hi ka pop bagadan bu ni ka jat pop dai but hang ni namak daw kini kinong tho ujisu ang utaw bam dan ka pop to sedang banan thau tem mau neng kong te habagale asngau ya kane dai bagale asngau ya kane haba ula dem hatibian ula tho ka kendau kiti habagale asngau bat bagale su kendo kila mi ino away pa away kita sedang nado ka bakham temen nado ka bakhat do te la ino amarwe ya ujisu ba kata ka brio ka badang yang pedeng jisu dem setibian bara bau yang nang ta sem lapso eno ru ki bamudoi ya kani ka brio wei de luai kila eno bagila pet no anang ta kabamut ba kani ka kentien jong jisu bong tau ba klempop un len themau ning kong kala pen kendo lot ya baro ba pleng ki dung su tho bagi dan lagi jong ki pop ki jong ki đấy ki dan lagi jong ki pop jong ki ba lada ubi blai ubi syar kenya poilot se dujok hi kamjo đấy thì cái này cái đây ka rukom treat ka jong jisu ya kita ki bale pop hakmat jong u bat u jisu hang ne habau la pniang ya la de bat yo isu eno ru handai tang ya kata ka breu la ong haka ko breu hang no kita kin nong mudoi jong pha amdan ba prem ya pha ka te kala ya tho amdan atrai u jisu la ong te haka ngaru ngam penrem ya pa tu khile no bat the wat le pop show kata ka de khubor jong ka jingkermen kata ka de khubor ka ba ailat biang sa sisien blai jongi du blai ba ailat biang sa sisien blai jongi du blai biang the god of second chance no blai ubala ailat biang sa sisien bangin yang na ka bala hap no ngin yang na ka bangala bakla in yat yang akan nanti ke badai nak bangil ayat kendriang wadu belai un penan kam pi ham krau susu bani ke ba ngilalong mensua ujisu wang ngam pernam ya pa kini kem pernam ngaro ngam pernam wadu jusuru pen kesan wang kelaj wat le pop show kaju ke kubor ngalaman ong ya piru lada pilayat haga ni kelenti pila bakla haga ni kelenti pila so thu bangla le bakla ngani le si haga ka jingle jo pi le da ka bom tip da ka bom so thu da ka ba kham yo ji kai da ka ba khlem sim serious da ka bom ong kam le da ka ba kum ngap no e ka jing sngau na ne na tai pila le ya kata kam de ka por ka bla dir mau jisu ong ro ni kan thai let yang mata wat le pop show kata ka de bo ble kwa na kam ta jongi kwa na ta jonga ba jong pi ha ba ngela ha ka jing em ha ka jing ngela ha ka jing jot ngela ha ka ta ka jing le pop ngela ya bakla ngela le persya e ble tin ju ble kong yang wat le pop show bat kam dan ka pop ka bo ble om la ban ma wat ya ka jing klem ro ble ula ban ma tang ba condition kalong what le show what repeat show what million show
kata dia boleh itanat baru boleh ulah ben kam krau ban ya ka pilong baro si kata pej ka kentai nong Samaria jisu ong kom noy ka uniu tengah ba padan nu ban riu rum dei jong pha dei layu asan ngut ki tengah samat uniu ban riu rum dei jong pha ban riu nu ban nyau ne ter dei bat aba kata kentai kalayo ya kata kubon na jisu dei ba jisu pediang ka kumbagalong kalami nang ta kalaya lap sakasinong barokhat bangalai kendu yung Mesia dei kibri ki kala ko mut na ka jilap jongka kau mut ba ulai un kam yano enoru haba umon ban pendan kam nakam da banora ki men siem syak hima ka jong blai blai udang la man pendan kam pi khe biang yang biang la lepop yang biang blai on pendan kam pi nakam da ka buram jengu nama kata la da don mano haka kenhun la da don mano ki ba pi tho dei ba la da don ka ba kum ka ni ka jingle ka ba pi tep ka ni ka jingle ba persya ka mo ka jong blai kum ki bangai kai bangiran kam ban le phiap ben i kum bau blai yo i pet ki khmat jong pi se ki brio kum bau blai pet dei kum bau blai yo i wat pet na khmat brio ka khmat do nama kata haba pi pet na ka khmat kum bau jisu pet ya ka ni kan thai ka bala kem ka ba klem jisu dei bu kwa yangi bangin num ya keren snew so you know what ya gossip so you know banok ma dan tentang ki brio yang ini ladan tentang ya keren ya kau kam ki tu kana man ya ka jingem berim jong ni brio jong katai ka brio dai ka bam tei royam ba dia tu ka bala deb beli umpe ka bala deb umpe ya kan nam pisdang mata ya syakmat dai yai ne bala ujong kurim bala ka jong kurim dai lah ka jingem jopi ka bam shwa kala feel ni blai un pren kam bi what ya keren snew show what ya lorni show what ya gossip show ma what ya kadokti show what ya len thamau de kadokti long balam thamau dai pi kwa baniap dai what ya kadokti what ya len thamau what ya bishar nang ta what ya penroy ya kapop what ya i tang ya kawe kapop what thau tarajur dai da ka hukum namar pi thau tarajur da hukum pi kelat no ya ka jingai ai ka jong blai jing ma ka jong blai nyem dai ban kelat ya ka jing i ya ka jing mam ya jing snei ya ka jing pediang ka jong blai yangi kom ba ngilong ya ngai blai on ai bor ka jim jongi langi la fil ha ka nu du benta jong ka jim jingi lani wat ha ka ni ka benta jong ka jing kai jong tieng jong blai ru blai on ai bor pada pi ban yang scam ban yai ne ban yai syakri ban num ngau dukha man sem ban num sho num ai lat yau syaitan bon pasiau sentur ha ka donut jong pi bandong ba phala le kum ne phala le kum tai mala le kum ni mala le kum tai wat sengap ya kata bat ngai ka balang ru kan pediang ya pi bat kan pedan kami pi nakam ta ka buram jong kris segi babun namar ka jingem hi ka basa ka long bai shu ai ngo yu blai bo blai u ye bo ma badu isnei nam ta ka jim ko jongi shu ai ngo bet namar haba pi thu kat diu blai lama ba pi ai ngo kum ta dei namar ba uta bala su thu ba la yo sibun ka jing map on songo ru sibun dei ya ka jing songo jong pi en thau kat kum jing su thu jong pi ya ka jing map ka jong u blai dei kani ke jakai ka bangin penpha kani ke jakai ka bangin slok kani ke jakai ka bangin dei ngin yo jing penkhya ya ka met pa kam sim jongi kani ke jakai ka bangin wan ban penthmai kani ke jakai ka bangin ya tei ka jing ya ka duan ba ka jam sim ba jim jongi ba simet ba ka jing dei pra bangai bu kum jo ba du blai un kurhu ba blai un ai bor ya ka jing ka jonga ba jong pi ha bagi le kum ta bat kum ke bangai ai ngin ya kum ke bangai nginum ya kat kum kado ngin ya kat kum sim ngin ya bishar dagi ke bakan jam sim kanang bagin ya teilang ngin ya sanlang mar baro ngi ap kermen tang ke jingai ai ke jomblai ngi em tang daga jingai ai ke jomblai ba ngi long tang nong pop bala shipen em ai baro ngi long tang nong pop bala shipen em ai doblai kur khu ni ko pon ni dwai atrai ai ba ketin jame kan songkar hai ka do no jongi ai ablai bagin bishar ke baro kat kum ka jing kwa jong ka tin ka jome mdai kat kum ka jing sngo ka jongi kat kum ka jing shampang ka jongi namar shisha ka trai lada thau kat kum ka jing le ka jongi ba ro thing ko trai ni la fail rengi ai ngo ime ko trai namar melong me nong job ni dan ha kaliang jome ni long ki nong job ko trai kat ku ke bangai jome ku sngo ka tin jome ba ro ai ablai ngin pran kam ka ngin sumar ka ngin rikho ya ka bat ngin up kermen ko trai ya kada ka ba me ablai men sis pa khat do nam daga jim jongi baro kum ka balang ka jome ha ka teng jong jisu ngi dwai amen